ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Ka Office Trekam jong ka District Social Welfare Officer West Khasi Hills District Noston harinkat ka jingatrilang bat ka God's Dream Home Center ha ka arpoi terik unai wing arajar arpsau kala rakhi ya kasi kerpang ya kibala norta lani ka International Day for Older Persons 2024 halor ka phang ka baong ka jinglong temen ringkat bat ka buram ka jingdon kam ban penklan ban sumar bat ban kersan ya kiriu temen ha ka perthai barokawai ya kini program la pelong ha God's Dream Old Age Home kabadan ha ka Shinong Kinshi Mautei Jorong Eastern West Khasi Hills District ha ka ba usordar ka Shinong Kinshi uba kis imli ula longkom ukongsan haringkat ka jiadon lang ka District Social Welfare Officer ka West Khasi Hills District ka kong di pakenten ka coordinator jong ka God Dream Home ka kong W Lingdo upastor Simar Banyang bat ki Riutemen Riusan na kathan Kinshi hakaning sila yoru ya ka jingsam ya ki jinga sobha sya ki tugi nongsong shnong ki bala no karta ki bawan bani shimbenta hakani ka jingrakhi ya kani ka sngi la jule pendan buram ya ka man usnem ha ka shitarik jong ubnai Oktober ka jing tmu jong kani program bade ka de kum jo ba ngin pen le buram na ka banta ki temen ki ban riu post nam sheleng kan thei bat shin rang ki badan ha ka society jongi Tinggal kermen scam bikana ke program. Kan dari ke program cuy samang bam samia handai ngakwa balesia kliksna manwan babar apa ki long temen ongi. Baman kasna nadalong ke bala pastor. Perlu ngajing alang menikan dulang maki sisin sisnan. Lalu kila pan le komni le be ngajing job. Memang ngai bakan ngajing ikan dulang ngajing long temen. Ngajing long kru ngajing ki. Kan sadon ke khana ki pateng ki jongki begini peliu biang sesisin banikan nawi ki pon bala no. Na Maria ki por ki bala leit no ki damla ban sei tang ki kun ki jongki ndeki kwahi ban kun dui ki por para jar ki jongki ru kumjo nangit skam ba pi iwe kum ki mi it ki pa it jong barok ki long lieng pinyai sa jangan mau serta jeng em bakani ka sini ka ba pinami oshu sa sisin tengai skam bangin persang biang de ka por man ikan dulang di songkai lang kumning ni bisa ni bang jalang bat ngai ke jengkit bok ke duang Suaba kong perkut kacing keren. Bapak ni yo kamet ka buka bukia. Bo blame kurku kerdok. Udah don kan piwe. Akajing long met temen ngajong pi.